Kani gede ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakongsan jong ka khubor. Beliau Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ka Yendrabar Parliament ke Batamai jong dari India ha New Delhi nenggesngi. Ka Yuva Sangam kan pelat ikisamla kari India ban penyeso apedeng jongki bat penklan ya ka mensim jong ka Ek Bharat Shrestha Bharat ong Menteri Rang Badu Narendra Modi ha ka program Man Ki Baat. Penjelan su ikijing pensange Trekam ka internet ha Manipur hado ka live poetry ujamang. Bat kenjo ka North Eastern Hill University Shillong ya ka kedan ka bakhatsan ha pedeng school ba Central University bahakli do jongkari. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Badu jongkari India Narendra Modi ning ka singi ula pli pat ba ya ka yeng darbar thawaan parliament ka Batamai jongkari India ha New Delhi. Modi ula IT sikipat ba nong song snong jong kari India ya kani ke yeng darbar thawaan ke Batamai ka bala penbit penbiang da ki kor ki bor jong juk menta ka jimpli kani ke yeng darbar thawaan kelas dang da ka jing bu yu senggol ubalang uding sensyar ksiar ha ka jaka ka badan hasnda jong ka suki ulampang hapok ke yeng darbar senggol ksiar yeng na ka benta ka nam ka buram bat ka bor ka ikhtiar ya senggol ksiar la IT ha Menteri Rang Badu Narendra Modi da kiriu niam adinam swab unbu ha ketiga jaka ya senggol la pediang sobaha da Menteri Rang Badu bamenchua jong kari India Pandit Jawaharlal Nehru kum kadak kashin jong kajing ai pateng ya ka bor ka ikhtiar jong kari bilat syakari India ya ni senggol bayang na kabenta ka bor ka ikhtiar labu hapo jong ka museum ha Allahabad. Shua jong kani la penlong ya kale niam puja kat kum kale niam veda ka bala ne kum ba shikenta. Ulampang jo kayen robat thawaan ka Lok Sabha Om Birla ula dan lang bat Menteri Rang Badu Narendra Modi ha ka por bala penlong ya kate kale niam puja. Hadin kani Menteri Rang Badu Narendra Modi ula pli ya umau sakan mau jong kani kayen robat thawaan ki Batamai ha ka bala senran ya da ulampang Om Birla bat kiri niam adhinam. Hakapor bela pli ka yen robar thawaan de thamai la penlong ru ikjing duai ha ki niam ba pher kum ka niam Jain Judaism Hindu Islam bat Sikh ha ka ba leishim menta da ki menteri jong ka sarkar pedeng ha ka ba IT ka ni yen robar thawaan parliament ba thamai sigi pat ba nong song snong jo kari India Menteri Rang Badu Narendra Modi ula penkop buram ru ye ki nong trei ki bela la ban pendep ikjing sina ye kari yen robar thawaan suwa ye ka por bela bo ki menteri jong ka sarkar pedeng Rajnath Singh Amit Shah US Jaishankar Jitendra Singh ki menteri Rang Ba jong ki babun ki jela bat president jong ka BJP UJP Nadda ru ki dan benta ha ka te jing penlong jing duai ka yen robar thawaan parliament ka dan light ligi syap kata ka dur jong sentiu lotus uklau bat kiding jeri ka yen robar thawaan parliament ka balasna ha ka dur jong ka triangle ka dan kata laidong ka dan saumala bat late ya ka ha ka jinghe ka balong riu pusau hajar sanspa square meter ha ka jinglut ka balong khandai spa new phoklot ka ha ka jing ajin kren jong ha ka sin ka baning kong ha ka yeng parliament Batamai Menteri Rang Badu Narendra Modi ula khot ya ka yeng parliament Batamai ka jaka ya kendu Batamai da ka lawe ka Batamai bat ula ongru bahaba kari India ka ya saprang ka perthei ka ya saprang Modi ula ongru ba ka yeng darbar parliament ka Batamai kan khot kan were ka roi ka man jong ka perthei sitlop bat ya ka roi ka man jong ka India hi haba ajin kren syaki pak nong song sunong ha ka kamra yeng darbar Lok Sabha jong ka parliament Batamai Modi ula banjur da ka baong ba ka ni ka yeng kam dei tang ka jing tei hendrei ka dei ka jing phalang jong ka Atma Nirbhar Bharat bat ki jing pho sni bat jing angnut jong ki sispa sa pho klur ngot ki nong India Menteri Rang Badu ula ong ba ka yeng parliament ka Batamai ka dei ka temple jong ka sensyar pat ba jong ni kaba patai ya ka kubor sya ka perthei ya ka jingkut jingmut ka baskem jong kari India Modi ha ka jingkren ka jong ula yai ban da ka baong bah ning ka singi iwe pi iwe ni kinong India kidap da ka jing snow sarong ban yo ya ka yeng darbar parliament ka Batamai Shushu Menteri Rang Badu ula ong ba ka sensyar pat ba jong ni kalong ka jing aimin sim yengi bat ka riti sensyar ka jong ni kalong ka thong bat ka lenti ka bangin but perking kasap ka bapen pau sabar jong kini baro atli kilong ka parliament jongi
Haba kedau halor ke jinglong kong san jong ding sensyar kesiar senggol umudi ula ong ba haba ki jingelang kila sedang haka yendol bar parlimen thamai usenggol unyai biteng ban aimin simingi umudi ula ong ba kari India kala sedang ye ke jingya lenti ke bathamai jongka hadien bun ba ki jingdu haka por ba kadang don hapo ke jinglong mrau bat menta ke jingya lenti jongka kala rung syakar tak siar jong ke jinglat lut hadien ke jingya lenti haki lung ki them bat ki rai rai dam ki ba kala thom bat job yaki kadi ke kubor kawan sepina ke Akashvani Shillong Menteri Rang Badu Narendra Modi nen ke sengi ke arpu pratri ujemang arjar arpulai ula kedau halor ke sinjam ke bekerpang jong ke yuva sangam ha ke bepenklan ye ke mensim jong ke Ek Bharat Shrestha Bharat ha bedeng ki samla ha ba ajin kren chi pat nong India ha ke program man ki bat ke ba sisin chi benai jong lengba ke Akashvani Modi ula ong ba katnat puli puthi jong ke sarkar India kala sim ye ke te sinjam da ke ba bu jengbut halor ke jinge teli ha bedeng kijing ya per jongkari India. Haki bintang ki besakman. Bad bala pensengo kamen chua jong programan ki bad Menteri Rang Badu kari India ula keren sepang ka Khasi Tamil Sangamam bad ka Saurashtra Tamil Sangamam. Modi ula banjur bad keren syai ba ka thong jong ka Yuva Sangam kalong banang penbun susu ye kibriu ha ka People Connect. Bat ru ban plela plinti ki samla kari bakini khle ban ye so para samla iwe hepdeng jongki ki jaka puli ba haki kerdan ki bakham salor ki badan hakiwi ki jelah kalen kari ki lala ban ye so bat karensan People Connect jongka Yuva Sangam Hapring ki jingjai snam hakikat tu kan ni ki jaka jong jila Manipur ka sarkar Manipur kla penjelan susu e ki jing pensange e ki jing syakri ki internet sada sansngi khnang ban khanglat e ki jing sapriang khobor hamsaya ki video ki dur bat ki jing pha khobor lengba ki message ki bala ban kta bat penthut e ka suk ka sengan ha ka ti jila ka bala syak ta ha ki jing snam na ki kam ye pher ja bin riu Commissioner jong katanat ki kampo yen jong ka jila Manipur Gyan Prakash lemba ka jing penbena ka ba ula pen jila ni ka jing pendu internet ha ka jila tak hadu ka lai puitrik menta ubna jemang bat ula ong ba Director General katanat pulit ka Manipur ula ajing tip ba kidang don ki jing jaw yang ding ye ki yeng ki sam bat kiwi ki jing tei ha ka jila additional DHS balong ru medical superintendent jong Shillong Civil Hospital Dr. Andreas Dekar ula klatno a Supercare Hospital ha ka arpnyo tri ujemang hagarta ka basan punyo snem ka jinglet ontep ya ka met ka basa jong ni doktor rang ba kan long menta ka singi ha ka por arbaje no phai singi ha ulum jingtep jong ka balang Catholic ka badan hanong siliang nong thamai nakaliang ka office jong Joint Director Health Services jong Civil Hospital Shillong upentip bakum kadak ka jing le buram bat jing sungu yo senyang ba Dr. Andreas Dekar ulano ha ka bede ba ka kam ai jing sumar ha ka jela menta ka singi ka belong ka singi ontep dan buram ya Dr. Rangba ka Civil Hospital Shillong ka OPD lani ka jaka pet nong pang kan pli tang hadu ka por khat ar baji men singi hendrai ka emergency ni ka jaka khmi nong pang ye ki bedan kam jing rap kerki kan beteng bet ku majulong ka school ba North Eastern Hill University Shillong kala kenjo asaka kadan ka bakhatsan habdeng ki school ba Central University ki ba hakli do hakari haka top Indian Institutional Ranking Framework kata ka IIRF jong usnem arjar apulai Vice Chancellor kanihu Prabha Shankar Shukla ulong bakathong ban penong ye kanihu ban ithu sinna da ka perthei kala sedang ka nihu menta kala don ya bon tili ki jaka hikai ki ban la penbiang ye ki jing don kam ki bakat kum kejuk menta ki bakun thop ya ka Design Innovation Center ka Office of International Affairs ka Research and Development Cell ka Dr. Ambedkar Center of Excellence ha Shillong Campus bat Hatura Campus jongka ya ka Bio Incubator Center bat ka Livelihood Incubation Center kanihu kadan jing tmuru ban play ya ki jaka ai jing hikai pentibet ha ki jai kam paper kata ki Skill Development Center ban la ai ya ki certificate course ha ki jai kam paper ki ban long ka jimun toy ya ki samla ha ka yo kam yo jam katu ni ka khubor la kot ka bala wan shipina ka Akashvani Shillong
आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।